Kalong ka kubor jingkermen na kabenta kitu kilong yeng ke bangat hakala not jong ka jing sha te sha khum haki bor jong ka jing snew jong udrok bat ka kyat bat ki we pat ki jing ha ka ba ka North East India Mission Association nema kawai ni ki kan hon Tremon Sobha kanuan raya ka multipurpose project com rehab center hamaulai mau yong rim na kabenta menyarap kerpang ye ki jing ki bakum kitei Kanema kala shim ye gini kesin jam hadin bakalayo I bat sakhi ya ki jing keshan barat ba jong ki tok bila no senyang sha ki jing shakri jong ka association bagan thup ya ka jakari khun swet ka badon ha sa asnyang Jaintil district badru hapen usla East Khas Hill district ha ka arpotrik unailar araja arpoar ngilayo man sakhi lang ye gini ke jing trei jong ka nema ha ka ba menta ka te ka project kalaya cha chakman bat layo bandung pendep ya ke slap na ka benta south li ki kamera badangsa na ki pratli ki bahat rai la kermen mo on la ban pendep ya ke ni ka project hapo jong ka jingpe jong u paso biren tatiang u bari secretary building kham kloi kat bala ha ka ni ke sngi na ka liang jong ki nong pnya jong ka neima bakan thup ya iba P Sankli Sherman jong ka building badru itmen basan W Kharkangor president jong ka neima ki pen pau ye ki jing songu shabaro ki balaya kershan bat no senyang sha ki te ki project jong ka association bat pen pau ru bana ka liang jong ka neima ka priang sobha ye ki jingle asbun na ki to ki badon ka min sim ban no senyang Hagani kesngi laidon langru I Pastor Reverend L. Rodbon I beri senior advisor jong ka neima badru ki we pat kit khot bat kinong kershan ki bodon barabo hasanda jong ka neima to nakaliang jong ka neima building committee ngakum chairman kwa ban kran AA khandiat ni ka por nagamanta kan kesngi ka bangyo ban pendap sa South Ligi Kamera Bandung Slap te ngidon kene ka thong kum ka neima hibaro ka we ba kane ka jaka kane ka yeng kane ka building ka long bait na ka banta ka multi purpose project bat ka com rehab center nambar ngi singu khia shibun na banta ki khun samla bat ki we patru bat ki balasan ki balarang ba ki bahap haga bam gadi te bangin yo banyarap dem kum si banta wala ngi mla kum mele ki we de ngi kum commission kam dei tang bangi ngi yalap ka gospel Jesus Christ le bangin le AA man le isne da mataki we pat ki param sim ke bakodor ban puni em ki mat ban mansim te PUE gene building ba don hangne shalandet jonga shadin bagane galong jin fu jongi ni sedang khendiat pa khendiat kat kum ga jing yo pisa da ga bangi lum senyang na gid khot jonga neima bat ki we pat ki prolog ki ba koloi ban yano koloi chagan ga kam bat ni kerman ba da ga jing trelang ni la ban job ni la ban yo ye gene building haga bagasni khabat khamtam hausne banwan se te ngidon sibun ki kam kum ka neima ki bangi ngi lale bat ngi nang yaile bat kum ba pitip ngidon ru ki jaka konsert artli ki jaka ha sasnyang bat hapen ursla kaneru ka dawai ki julot ki babun dengi aingu yo blai ba hapedeng gini ki jing ngimat pat ki kamba ki jong trai ki ba mu ukur khu yangi leng ba ka jing trelang ka jing kum ki khot no ka neima bat da ka jing kersan lam ki we pat ru ki paralok kiba sngoi jaga kam naga mentabun pun im ke mensim ke bakodor te kum ka neima barok ka we lengba ke building committee ni don ka jing thmu na mentabat pen mi phone raise phone na mentaga ke building jongi ban pendap te ngila bu jingmot bat ngila yakut ban don ka ne ka gospel musical concert bat ka food fest hakan ru tarik jong Oktober arajar arpoar hanti po mission compound haga ying jong ka mission tu tiba kerpat ya pi ki pa iba ki ba yo I ya kan ka kubor ngap kan ka kubor ba pin ya don banta le mat ngi ban ya wan ha tu sngi ban ya sim banta bat ngi ba dag ba pi ya no nya ban pin ya sim ru kini ka donos kat ki ba kat ba pila sen kalong si banta ba pi don banta le mat ngi kum ka neima barok ka we na banta kan ka kam ka bangi don khamat tingi don sibun ki bangi don ban kerpat ya pi de ni kumba mansu ong kumba su pentip ya pi ni don ru ka office terkam jing te po Maukar Silong ajan YMCA kino ki jin kam jong pi pila ban mi ang to gidon tin trei gidon ti staff na banta ka no jin kam jong pi te na galyang jonga kum Sherman juga building committee nga ai khubulai sa simpat nadu pastor kiban bersan ki bolong kinong kit kamba khmat jongi advisor presiden berki we ki bayakit yang dia kam naga banta ban punya syaprang dang ngi skam daga jing trelang daga nyira lang ki baro ngin yo ya ka jing jom
Abo boleh unkor kholang yangi we poi we. Ba tonang ya kersan yangi hagi jin wai ke jong phi. Ba boleh jarap yangi bangela ban yo ya gani jing tmu yangi kan long ka job. Kan long jing pendon borom yo boleh. Jing pen em ki men sem ke bokodor ki badon. Hakal lang so dong ke jaka jo ne ka dikasi jing tia jongi. Boleh unkor kho yangi baro nagamanta borom jo. Amen. Kabanang kong hakane ke por hakane ka steng sngi ke bamenta nakaliang jongi kom ki dekhot jong kai neima baro ka wei ngilaya sngobha ban ya don lang hakane ka sngi bakane ka por ke bamenta ka bangi pen khre ya kane ka jing dung slep na ka banta kane ka yeng te kabanang kong ngi pen pau ka jing sngongo na ka banta ka kot khubor jong umaufor kabede na kabenta kajing penbena yaki kubor keleng na kabenta kari kasi ba jantia kabaju khot yaka kamidia ni ai kublai na kabenta jong phi ba phila a yaka por kabokor dor ban wan ban shondur ban ring yangi ha kana ka por kana ka khlemat kabenta te na kata kadau ngi a yapi ka jengker khu ka jengker do ba kenangla ban pen sapriang ya kana ka khubor jong ka neima naga banta ka jing trei ka jong ka ya ki kam ki ba fer bat ka ba ar pat kalong kani ni ai khublei ya ki tu baro ki bala no sniang naga banta kani ka jing trei ka jongi ya kani ka yeng ha kani ka jaka hang ne mau yong bat kadon ka jing thmu na ka benta jongka hang ni don ka jakari khun swet ka bangila yari hang ta ya sa sniang ni don kumba lai pu prangut kenthei bat sinrang nangta hapunusla ni don ka jakari khun swet kumba hapo chispa ngut i na ka benta kini ni don kam ban besa ban pendap ya kajing don kam ke jongki ke bala kasngi takabayedei na ke benta kini ke artli ke jakari khun swet ru ni penpau ke jing sngongu ke bakrau na ke benta ki nongkersyan baro ke bala yando sniang ha ka ketika mon ke ketika diang ke jongki na ke benta ban kersyan ya ki khun swet ki bamdon shu ki kemi ki pa bat hapunus laru ki don ki beduk ke ba ki kemi ki pa kimla ban ai ke jing kersyan na ke benta jongki bat kum ke neima ngila khmi bat ngila no sniang na ke benta jongki bat kabalai te hadin ba ngila yo i kini ki khna ke badon ha punusla bada sa sniang te nalor kata ka jing yo i jong ke neima kalong bala kumnu ngin ha ban phai khmat ru shaki khun samla jong ki long yeng ki long sem ki jongi ba ha kini ki sngi bat ki por ke bamenta ngiyo i ya ka jing no jendei ke jongki shaka shaka ding sha ka jing men sao na ka banta ka met bat ka men sim ke jongki te kumta ha ka jing yo i jong ka neima kala persangkat bala la ka jong ka bor bante ya ini yeng ibarit na ka banta ban penlong ya ka kum ka rehab center na ka banta ban ai ka jing kai na ka banta ban besa ya ki naga benta ban besa yaki hakamet bat khamtam hakamen sim ban lai na ke jing ki babun hakum ki nigi sngi bat ki por ki bamenta kat sebaphai ngi i tang ka jing jot ka jing pra ki khon samla jong ki yeng ki sem ki jongi ki khon samla jong ka balang ki khon samla jong ka snong ka thau bat ki wei pat ka be dei na benta ka nigi jing jot jing ki khon samla ngasngau ba ngamda don kam banjer kerteng yi kita nrai baro ngilayo i yaka dala ki jong ki khmat te nagata gadau ha ka jing sngo ka jongi ngila don kam ban ai ya ka jing yarap ka jing sumar na ka benta jong ki ru kumjo bat ka wei par ka benta ka long ba ngi khot bat ngi ya wer na ka benta ki paralok ki jongi ki bi yo i ya ka ne ka dur langba ka jing langba ka ne ka khubor ka jong umau phor ba la ya thu yangi ban ya thu yangi ba ngidon kani ka food fest
kabangimut ban penlong hakan riu tarik ke jong benai Oktober hangte ha mission kampung jong nu snem arajar arfuar te nagata kadau ngi kentu yi parlok baro banyawan syakanika benta bat khnang bakan long ke jengkersan naga benta kanai ma hi baro kawai bat kabayedei naga benta kaniru ngi la ban kersan da ke jing ai ke barit ke jongi kat ke bangis ngola naga benta bagian bangin penmi ya kane ke pon naga benta bantai ban pendep no ya kane ke yeng kesem kabangila pen kre naga benta kane ka rehab center te kumta ha ka bakut no jong kane ka jingkren ke jonga ha kane ke por ni pen pau ke jing sngungu sa si sin pat ya phi kot kubor mau por media bat yi parlok baro ke belai don lang hang ni bat khamtam yau chairman jong ka building committee bat yau secretary jong ka building committee rengkat bat kini kinong trei ki badon hakmat jongi hagana ga por kana klibat ke mamata kila trei ya ka daga mensim jong ka jingkemen daga jing IT laki long tangkin nong bela henrei ki kersian ya ka kam ke jong belai met bat mensim naga benta ban syakri yau belai lengba ki para brio kawai par kabenta kawai day naga benta kanika gospel concert evening kom food fest kaba ngilayamut ban penlong yaka hakan riu terik ke jong benai Oktober hangte ha mission kampung te nagaliang jong ka office jong ka naima kilapan kre ya kani ga donos kat kaba kerpang te naga benta kini ki donos kat lada don kinu ki bas ngau mensim naga benta ban ai ka jeng kersian naga benta ka jeng arab naga benta ka naima tengi khot ngau bha ya phi ban wan shaka office jong ka naima kaba don ha mau khar ka kerteng jong ka office kadai ka North East India Mission Association pila ban yo ya ka baro sitayo ha kane ko office ba pila ban thiet ya kane ka donos kat naga benta ka gospel concert bat naga benta ka food fest te naga benta kane ngin da sngungu sibun ya ka jing rap bat ka jing kluj mensim ka jong phi naga benta ka jing penyak ya ka kam ka jong blai shakmat te lada pilek apa office pin yo i hangto ya ki dor ki babiang kaba ka office ka lapan kre na ka benta jong phi blai sibun na ka benta kane ka por ka ba koridor ka ba phi phlai dor kat bat ngi na ka benta ka burom ka jong blai ta blai sibun tangkat ta blai nang kat khu na ka benta jong phi